Menta ke janmit haka review meeting ngila sim ya karai. Bahaka bedei bat ke lockdown ka badai bankut. Haka shipau terik san baji menstep. Nreina kaliang jongka sarkar kamban sesu ngisim ya karai. Naman ngayo ya ke jingkeu stet ki kes hapo is hasil jongi barok kawai kumtang la sim ya karai. Bahkan ni ke lockdown kan beteng. Om syu tang haka shipau terik san baji menstep. Ngin beteng biang sa sitayo bat kan kut hadu ka khat nyau terik san baji menstep. Kidukan de marba mardi ngisya kumbajulong tenrei mentang ida kerpat da kejingite lang ki bor snong ki nong yalam snong ki komiti snong kitu ki covid management committee haki snong ki locality ki baper da kejingite lang bat ka district administration ngi kerpat bakin regulate hakitu kisnong ki jongki laka jong bayakin ki dukan marba mardi kinple man kasngi katkum kejing start bat katkum kejing pej jong kini ki komiti snong la ka benta la ka jong kaningi rai kalong ban penting na baki beriu kinum du bam bat ka baaru kinum lej mi na ka we ke snong sya ka we pat ke snong hakane ke lockdown hapo ka district east Khasi Hills barok we ki kam ki bengisya bantrei menta kalong ngisya tang ya ki banks bat ki post office bat ya kaniru ngila ai ki instruction ba kin penduna ye ki nong trei ki jongki hala ki jong ki office na ka benta ka East Khasi Hills baro ka way kata ka de ka way ka bangi ngi ailat hakani ka lockdown ka ban sedang biang nadu san baje men step haka shipau terik ka ban sakut haka khat nyau terik Monday san baje men step ka home delivery kan yat bej kat kum banglale hakane ka tayo baro shitayo nang ta shu ka bengisya kalong bakitu ki construction work la ni ki jing trei ki bakidon kitu ki nong trei ki laborers let's say halaka jong ka compound lani halaka jong ka kampus ka jongki la kalong ka private la kalong ka government ya kata ru ngisya tangba ka order ka bangin ai syabro ki contractors lani kitu ki employers ki ba ai kam ya kitu ki nong bela lani ki mystery bakim day bansya ya kitu ki nong trei bakin mi nakajaka trei jongki ha kani kapor lockdown kidei bansyong bansa hakaju gajaka menstep kintrei janmit ani gilasyong kimbit ban mi na ki jakatrei lani naka compound lani ka campus lani ka premises kaba kidon kawai ka bangi sim shu karai menta ka janmit kalong badang don kitu ki subjects ki badang sa ya kitu ki kena puli class 12 ki badai ban pendep hapo ka khat artarik jong uniu benai ya kitu ki subject ki badang sa ka sarkar la sim karai bayakan niru ngin postpone shwa ya ka exam but ka education department kan sale ya ka badon kam ban pentip sya ki students but ru ka sarkar ka sa simbiang ya karai ban pentip lanu ba ngilalong ready ban pelong ya
kane ke exam. Kawai susu kebentar kebengisim kalong ba. Kumba pilatip baka weekend lockdown. Hapok parok kawai kejela kasdang naduk menmit akapor sipau waje. Batkan kut haduk kasngin kong porsan baje. Ya kane ka weekend lockdown ngindang yai beteng. Ngindang yai beteng man ka Friday sipau baje menmit. Haduk kasngin kong san baje menstep haduk banginda pentip dakum wei pat. Kawairu kabangisim ya karai hakbidei bat ka East Khasi Hills menta ka jamit kitu ki jingtrai sispa asngi hakisnong kendong bat kisnong ki baper ki baham hapo ka East Khasi Hills bat kumju hakejela megala jongi barok kawai ya kaningi ailat ba kintrai rengkat bat ki protocols kabaar ka farming activities kabayadei bat kin nongrep lese kade ka por thung ka por tep lane kade ka por bakin khet ya ki jing thung ki jing tep jongki ya kataru nakaliang joko sarkar ka ailat tangba ki haban bud perking ya ki protocols ki ba ka health department kala issue hakini kisngi ki balat dep